Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ngayon iba, presiden yang kawin ka political party, bat ukertong yang ka jual ka political party, kimiyahab jingmut. Balik nga ang iya kata, marhabab, ngayon iba kilate file ya ka nomination menin, ukertong yang ka BPP, uang ba, ngi Krisyan ya kataban keren ya katin hindi. Henry apa ngi pekpat yung presiden na po assembly, uang ba ban keren ya katin hindi ngi persya. Te tangan taru ngelayu iba kadang kejing ya per jengmut hapadang presiden bat ukurtong jong kane ka party. Ngi kwa kejing syai, ka ika stand ke jongki. Hatu kajingong jong presiden mat jong kurtang balay kaya per, balay kamdang lang kajuk kasur. Kata kadi ka jubab ka ba kipat ba jong ka first parliamentary constituency kikwa bantip. U presiden wang mangisi ikitkar Henry kurtang uang ba nginhapan pet ya ka interest jong ki non tribal ru hapo ka state ka jong ni. Tekane ka jinglong arjinglong jong ki leaders hakane ka election kapelong ya ki pajba jong ka first parliamentary constituency ba kin perkhat arsin haba ki jiet ya kana political party hanrei nga ong ya pi baro ki non Krisyan jong party NPP bat ki bam Krisyan ru to buat ya ka candidate kepada napo ka ruling government ka party NPP kanan arbong prangot ki amalia po kane ka jela ka bagi ki jongi ka party NPP kan penyat ya ke sorkar hadus nam arajara bupra kadungkot tangang ne kapok kan ka government MDA tu nakaliang jonga kungway na ki party leader ki baret jong ka party NPP ngayeng hang ne hapok kan ka sidong lat kerhong ban ni kejing Krisyan napi baro nakabenta ka party NPP kendang ba Nginla banwanra bon ki jingkala bon ki jingmentoy na kabenta kane ka first Shillong parliamentary constituency nitip hake por ki balarem